play iwe pa iwe kani kesengi kenduk biang amen faithful and true ya kani kesengi ngin penlong da kejing puson alor kewe kesam kabarit na Isaya arpun riu iwe do riu ha keteng pa berkun sem bakui amen ha kata kesengi and ruai hari juda ya kani kejing ruai ngidon kanong ba kepaklain ulatei kenro bat kitchen care bantai yangi to ple ya ki kredom bandrung kejat benriu bahok maka kepanget sneng me ai ya ki kejing suk kepajanai kejing mut jongki kaskem hame namar ba ki shania hame to shania si junom how try na ba utrai ulong umau siang ubane junom ulapen hiar siapo ya kipasong ha bakenjang ha kanong ba kebakum kekut ulapen tia leton ya ka haduk kendau ubret ya ka ha upui pui ki kejat jong ki baduk ki jengjam jong ki pakerdu ki kerdam ya ka hapok kejat kenika sam keba lengkot na Isaya kitab Isaya arpun riu ka jingmut berjing temu jong kene ka sam kolong ya ka jing don kam ban rung sya kata ka nongba ke baklain walate kendro berge jin ker banyata bat ban rung hakane don kam ya ka jing le hok bat ya ka jing yaine but kini ki arteli kini don kam kebangi don bandrung hakane kanong pa kane laban pe ya kane kanong pa kede kata kanong pa ha kabakut jong ki e barok kane kanong pa kebaple ya ki kredop bandrung kejaj benriu bahok dihaba ni pusan ya kane ka sam nau Isaya ki berniu ki bahok ki bani rung ha kanong pa ban long ka jaj benriu bahok kata kade ka kendon bangin yo rung ha kanong pa kane kanong ba kade ka beneng pa kane kade kanong ba ha ka ba ngi ber khoi ngi de bandrung namar ha kane kanong ba kidei kita kibahok kiban yorung bat nyong pangidi bandrung hakane kanong ba namar hangni ngin sayo ya kacing kemen ngin yo ya kacing suk kepajanai hangni la tho ha khat ke ba lai mi ai ya ki kacing suk kepajanai kacing mut jongki kaskem hame te ngidon ya kacing scam jong kacing mut di kajing aware jong along ba jong kanika sam jong u Isaya na tulupa kalong bangin yai shania si junom hautrai khat ka pasau to shania si junom hautrai na ba utrai ulong umau siang ubane junom de kenang bangin dub yo ya kane ka lat ban pendep ya kane ka kendon ban rung hakane ka nongba ka jong utrai kebadon ya kakut kebaklain man kesengi ngihaban repeat ane ban ong holiday ya kane ka Isaya arpun riu dekat ke pasau ngan ong biang sesisin toshania si junom hautrai nabau trai ulong umau siang ubane junom ingin syania berbor hautrai ban ong ban shania how try kamut ba ya ki badai jong ka perthei ngisi punon kam ya ki kenang ba ban penlong ya ki jing yarap bangin poi shau try dakaba ngilong ki breu ki bahok dakaba ngilong ki banget sneng kine ki tin ki bayok na kene kasam ban long ki breu ki bahok ban long ki banget sneng bat in sa khet yo so jong ka jing suk ka pajanai
mà thọ cái này cái khát cái bà lie but in don ya cái jing scam jing một how try tu kini ki kintian kini rap yang i ha cái bà pun son ya cái này cái sam cái bà lengkot na kitab Isaiah nong ya tu lupa kalau nong cái bà arpun riu khát iway adun riu tu try on ya rap yang i leng ba jong cái này cái tin balang ya sngau nak cái này cái jing thọ nak cái Bible nak cái jing thọ bà khôi try ni rap yang iway pa iway ha kerteng pa berkun on sem ba khôi amen